Kohimen kopara bayir hautrai Jesu Christ. Kajimpule na ka shiti jungu Paulus bakui Korint kahekai yangi kajimut jangga jingim Kristan kajimandoi jangga jinget Kristan kawan na ka jimmi pa jungu Christ kajimmi pa jungu Christ kapinwandur ya kajingim Kristan kajimmi pa jungu Christ kapinwandur ya ka pertai barokawai baru Paulus berkudu om lada ngimdon jinget ha ka jimmi pa tu Chris kam mintoi banim ha ka ne ka pertai ka jimmut bat ka jimmantoi jang ka jingim jangi ivai pa ivai ka pension nongrim halor ka jimmi pa jongo Chris namar ka jimmi pa kalong ka jingjob halor ka pertai ka jimmi pat kalong ka jingjob halor ka jingia namar baro ngi ong shisin laka ngi habania kalam ujisu lada ngiya kata ka jingia kaladu kaladam baro ki bruyu ki wan poisha ka neka parte laka shisngi bat ki yap kawai pat kasngi kane kalong ka jing shisha omdon mano bala ban pinsange ya kane ka jinglo ka jingim jongi briu ka wansha ka neka parte lemba ka jingka but ka jingim jongi briu ka kud ha ka neka parte lemba ka jingia but hapadeng ka neka por ngide ban kijit ya ujisu hapo jongi ngide ban imbadu kris ha ka jingim jongi imbadu kris ka ba mot im ya ka bor jonga jingiam jongu jisu kris but ha ka ju ka por kermen bat kemelandi ya ka bor janga jimmi pa jongu Chris kabamut ujisu la mi pat na kibaya ujisu layap ujisu la mi pat lese don kibay pat ki niyam ki hikay yangi ujisu mshim layap lese don gibaong ujisu ula hiar na ka dembana badula petno haba kawan ka jingjur ka jing penshoy ka jing tinju ha ka jingim jongu Tena kata kala tenteng ladangi paid don ki bri ki bud ya kata ke jingi kai halor ke dim phana ki bu ya ka dur jongu jisu bala mi pat ngimla ban bu kamta namar bale kalam ke jingia jisu om don jimmi pat ya te habangi bu halor ke dim phana ladangi yoi ya ka dim phana badon ka dur jimmi pa jongu Chris ngimla ban pediang ya kata namar kata kamde ka theology kata kamde ka jingi kai kaba ngi yopediang na ka balang na ujisu na ka gospel ka jingiam ha ka dur jonga dempana ngide ben yoi ujisu bala shashitam badu balaya nangda ngide ben yoi ujisu bala mipat na ki jingiam Dena markata ka jingiap bat ka jimmi pa jongu Chris ngi ki kristan ngi kloi ben ya lemba kano ka jinge lemba kano ka jingshitam lemba kano ka jingsha lebe kalem das nautu yakane artili ki jimma ya jingia bat ka jimmi pa tu Chris ngimla ban pediang kino ki jinge ka bang ya kentu don bun ki bangai ki duai habawan ka jing ikad ler ka bajur ba yale parshai ki lese kalong ka jimpang kala ballong ka jingtok kala ballong ka jingshala ben kala ballong ka da babon jang ka jingsosi ki shania tilan but ki yo jingtengen ha ka ba peit ekadim bana ba kui jongu Chris namar ka dim bana ba kui jongu Chris kadang pen ken mau yangi wat ladang i habaniab lemba kano ka jingjin jar jong ka ne ka parte ngidon ka jingkermen hadin ka jingia hau Chris nakataka daw minta kasngi ngirake ya kasngi burom jong shispa laingut ki matter bada kini ki matter kila im kumno wandru kim bado Paul bad baro kinombud kila im haka jinge haka jimmi pat jongu Chris nadu ka por kila yopediang ya ka baptisma kila im ayu kila im haka ba kerman ya ka jimmi pat te kim shim lating haba wan kano ka jinge ni ong kini ki matter kilong shisha kibala id ya jisu
but habangi ward ya history jonga South Korea min house name ha South Korea house name ban ha South Korea ngidon ka ya ka youth convention annual world youth day kadu kata kala roy ya ka jinge ha ka South Korea henry nadu ne shua ha kadenius name shispas name shua kim padon shisha jinget kila kang spak ya ki missionary benrung ha ka South Korea bad baro ka ri jonki kim tre yano ban pediang ya ka jinget how Chris ki Kristan baning kong kila minang to ha ka ba peit ya ki kot syapang ki Kristan kila puli syapanga jingim Kristan bad kila trang ya ka taga jinget kila pediang bad haba ka sarkar ba penyai ki tip badon Kristan kila leben ki kila penyap ki taki hajar 10,000 ngut ki banget kila kolonia ha South Korea ban pen roy aga jinget minta ha South Korea ngidon bon ki Catholic bon ki Kristan kumno kala jia ki jinget jongki halor ka jimmi pa jongu Chris ka jinget jongki halor ka bor jonga hima ublay bad kilange wad habadon ka jingsha le ben kim shimla sange baniri abu jisu haba wan ki missionary kila yu i ba don bon ki Kristan hangdo bon ki Catholic kamdo henre ki im klam ki lindo nagabinda bon snem kabamod ki im klam sacrament bon snem henre kila laban ngeit how jisu minda mangi ki bayo pediang ya ki sacrament manga tayo ngimpat don jinget hadu kata ki Korean martyrs ngilabanong ki penbana perte what happened ki jinge ba bon jai kilalaban imya ka jinge namar kilanget ha ka jimme pa jomu Chris kabamod kim shimla ting yaki nongsha leben kim shimla ting ya ka jingiap mano bating ya ka jingiap kibrio bamdon jinget how jisu kibrio bamdon jinget ha ka jimme pa jomu Chris ko himmen ko para ngide ban yom mensiam nakini ki matter badu andrukim ulong ulindo baning kong tam kabam ubami napadenki nong Korea napadenki taki trairi ngilaban no bad haba ka sarkar katip la milindo kila penyap no henre menda ha Korea don bun gilindo bun gi bishop bun gi Catholic bun gi Kristan kabam mod shisin bangi don jinge shisin bangi don Jisu bangi shisin bangi don ka bor jange jimmi pat hapo jangi om don mano balaban set ya ka jinge jangi ladangi don hangi Jisu om don mano balaban set ya ka ta ka jinge naga daga daw ngi haban sautu ka balang ka roy stet what habadon bun gi jinge kisnam jung ki mater kalong kalat kalindi kalong kasbo kaba pinseiso ya ka jinge but nius ngo haka gospel uji sula late kerleng haki nomba haki nongri badula yalab shapanga hima oblay bad don bon ki kinde kila yarap kila yabin shimmendalang hakane ka ministry jungu jisu ka hima oblay ka roysted habangi don ka mensiam banyatrela ngin mende ban kantai ya ka benta ka ba ka kinde ki shim ki ai ki shimmenta nagabenta ban pinroy iya ka kam iyala agane ka juk ka ba menta nyo i bon gi longami bon gi kon samla kinde ki don ka ta ka jing slor ban pinbriang ya jisu but lezi ha ka koriaru lezi don bon apeng kita ki mater don laban don bon gi kinde ke la kolonia Padu Jisu kintiu buram yaki kinde lemba ka gospel minta kasni namar ka benta ka ba makidon ban penbreng eka kobor haki inga sem chongi haka imlang salang minta ngidon kambon gi kinde ke baslor banyala eka kobor baba balong gi mater naga benta ban penroy eka jinget lese haki inga sem bala jot haba upa utot ba tolon bat ki kon ki tolon de ki jinget pasherhem jang kemi bat ki kon samla kinde
kala ban pen roi biang ya ka jingai tokin duai ko himmen ko para bangin long ki kun ki ba pen scam nongerim halor ka jimmi pa jongu Chris habangi don ka ne ka jingai nginam ting nginam ko slai nginam kenran din hakamat kino ka jingai jisu ba it karko kardo yangi pen slai yangi bangin dup roi ha ka jingai hame ha ka jimmi pa jome ha ka jingyap jome bangin nom ting banung ko slai hen rangin van tur shame ko jisu benyo pediang ka jingai ka bat tuit na ka kurum jome bangin dup yo ka jingai enya ro ya utrai jisu Christ